Kublaya pi warok ki pralog ki wasnyaw suk wo paj ki video hau new channel te hakani ka video kwa open snyaw chapi wadas dang biang katma hadu riau haperdi ka US wa ka Iran hawa kamte kamon sedang ini waro te ton abi yakani ka video hadu wakut kanang wayo tip iye wasaket te chwa wo sedang hamdam le uye subscribe your new channel we kanyon how to bell we mai tu kanang wayo pten cho cho pivyo ye ki video watame te ton sedang hadien wada pha biang ka Iran ya ki khat so tali ki point namo ki phang wo ya kalam nei banta wo pankut ya ka thma hapo le phaus ni langba ka Pakistan we ki te kan thup ki wo wai ka US ya ka naval blockade wo withdraw ya ki chipai ka US na waro ki region khamtam na ki tu ki wm chajan border wo dam ka US wo hier thma ya ka Iran we kam jo ka Israel le ha Lebanon we wa ki wi de hei wa u Donald Trump da kan taj biang u ya ki ni ki jing da wa yong ka kat wam em u kan thup ko ya yaklam wo chna bom nuclear kam ko wa nang kong do namo ko wa kong santam we hadien wa penyu utrom ya ini iwam em u kemen u ya ka jing terwa yong ka Iran kamte ke Iran da ongko wa ye biang ka thama wo sedang kat wam pu em u pediang ka US ya ka deal wa terwa ko ya ka we ke Iran Islamic Revolutionary Guard Corps ne IRGC le da ongko wa utrom to ujet u haperdi wo ya hir da ka thama ko wam ye u wo pendep namo wo ya so ya ka ti ka bad deal namo ka jing terwa yong ka dei wo ong le wa da hab jet hi u ka wi nakini wem em lat hi ya o da iwi1 we hadien wa da maham ka Iran kamni nei liang u Donald Trump le da maham ka la biang u ya ka Iran dei wo ong wa ye u wo dang biang ya ka thma wa ka Iran la da misbehave namo la da le he ne le ko da iwam to dei wo ong le wa hakani ka sen daw pankut no ya ka waro chirta hei wan nin kasngi u Donald Trump das dang ule da ka Project Freedom dei wa pha ya ki chipai navy ka US wo escort ya ki jhat kit phnyang ki wasa kut ha Strait of Hormuz khamtam ki tu ki jhat ki wana kiri wam em u ya kan thop hakani kathma we dei wa maham le wala da panwit ka Iran daw strike ki chipai ka US ya ka we halor ini iwa maham ka US ya ka Iran nei liang ka Iran le da maham ka la ka ya ka US dei wa ong wala da MK1 ki nong America ki watang khan ya ka an wa thame wa da bo da ka Iran wo ya bot ha Strait of Hormuz mud da tang khan ki ya ka ceasefire we ka Iran daw dang no ko wo strike we hadin ini nin kasngi ka Iran da kam ko wa da sitam pedung ko da artillery ki missile ya ka jahat thma ka US ka wa mut wo sia cha Strait of Hormuz we he to wa ini iwa kam ka Iran nei liang ka US da kantaj ko ye ni dei wo ong wam MK1 ki jhat ka US wa cha siat nam pedung ha ka IRGC we ne kasngi wan uwi ne ki chipai he ka US u wa da tip ka mu Admiral Brad Cooper da pentip u wa ki helicopter ki chipai ka US da siat pangam ki mduna yan ruteli ki leng ka Iran ki wa mang wo siat ye ki jhat kit bru ha Strait of Hormuz we hadin ini iwadas dang biang ka US wa ka Iran wo ye siat haduriau ka poisa India le da hirdo cho cho ko we ite to khandi phau san tangka so phau na ya chi dollar we idor phniang le nang ku dor cho cho I he yeto we idor phniang u Donald Trump da kular u wadaw hirdor I phniang man da kut ka thma wa ka Iran da ong u wa kam wa man ka te ku dor bhai phniang tang wa man da kut ka thma daw yo ya ka perthai wa klem nuclear bomb dei wa ong le wa ka perthai daw em ko he ma le da cha ya ka Iran wo em nuclear bomb u Donald Trump da pteng cho cho u dei wa ong wa daw yo hi u ye jing job wo khang ya ka Iran nei chna bom nuclear dei wa ong le wa u da bon sen le u ye ki kam ki wam ye u man namo ki impossible thing kam iman president le sen I wa mud da plan u wo yakun president biang hakisnem wo wan we kam wa man kate kathma mto du haperdi ka US wa ka Iran tang wa ka Iran da strike ko le ya ka UAE nin kasngi we da Mynsoo mduna ya lengut ki Nong-India hadin wasiat ka Iran ha Fujairah oil hub da lately ki drone we ya ki te ki wa Mynsoo da ki libo no ya ki hospital he yeto wa ini u prime minister kari India Narendra Modi da benjor u halor ini wajia dei wa ong wa I target ye ki thau yong ki bru wa ye ki bru wa lui to iwam ye updiang dei wa ong le wa ka India yin scam ko wa ka UAE we ka UAE da pentip cho cho ko le wa da cha attack ka jhat kit phniang yong ka kat wadang cross ya ka Strait of Hormuz ka UAE da khut ko ye ini I wa cha attack ki jhat yong ka kam ka terrorist attack depte ong ko
wada em kam wo le yi re yi hajrong ini nei benta ich ngang ki jhat wo cross nei te we halor ini le nei liang umodi da ong u wa ich ngang ilai iwan ki jhat ki pniang Strait of Hormuz le mani wa em kam bha we he to wa I was strike ka Iran ha Dubai nin kasngi ka UAE da condemn ko ye ite dei wa ong le wa ka em ko ka hok wo strike ka la ya ka Iran we kam wo man ka te ka Israel le da pen khre ko wo hia thma ha Lebanon hei wa ki chipai ka Israel da pha yut ki le ye ki wa chong chnong mduna na ki khat wi tli ki chnong wa em ha Southern Lebanon dei wa kan tu ye ki wo yut ne kan ria dei wa jingai mduna ya 6 kilometer na ki thau yong ki Hezbollah ki wa da mut ko wo tampadung dei wa ong le wa da pen khre ko wo hia thma ye ki Hezbollah kam te ki won ki wa em hajan ki thau yong ki Hezbollah mut da em I jing im ki hema kam te de yu I wa ka thma das dang biang ko we ka te mto du haperdi ka US wa ka Iran tang wa ka UAE le da maham strike ka la ko ya ka Iran we ka India le da ongko wa ka yin scam ko wa ka UAE iwa mut la da attack ka UAE ya ka Iran daw yarap ka India we ka Israel le da pan khre biang ko wo strike ya ki Hezbollah ha Southern Lebanon te du kini don hi ki wa kwa open snyao chapi ya subscribe we like yi ki video khnang wa yok ten cho phi yo yi ki video wa thame khublei chbon